Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Nga shu pyrkhat pyrkhat namar balei lada ka khie thma ba balai em. Nga sngew tieng leh ban sah sor Shillong leh. Tang shu tip la khie thma ba balai em. Krat ïa shnong leh, ïa rieh ïa khlaw leh. Ïa rieh ïa krem ïa kroh leh. Mynta nga nang hiar sha shnong leh. Nga mut leit sha shnong. Te nga shu pyrkhat bha leh, haba nga leit nga wan to nga ïaid lynti ruh em. Nga shu pyrkhat pyrkhat namar balei lada ka khie thma ba balai em. Nga sngew tieng leh ban sah sor Shillong leh. Namar ba phi tip. Ai. Te phi tip balei ba nga shu pyrkhat kumne, da wan sha shnong em nga sngew shngaiñ ka mynsiem leh. Namar da sah sor Shillong em, kito ki kem shipai ba don beit sor Shillong em. Namar por thma em to em da ki target, ki target beit ïa kito ki len shipai. Ïa kito ki jaka sah shipai em. Te namar kine ki len shipai em, ki long thik kum ki nongshun jong kiwei kiwei pat ki ri. Te ngi ba sah sor Shillong em, lada khie thma ba balai sa ka wan wait phom kum Shillong Peak kum te ka Newmer em, agei leh ba sah sor Shillong te la agei. Na kata ka daw nga pyrkhat mynta nga la wan sha shnong em nga sngew shngaiñ mynsiem. Tang shu tip la khie thma ba balai em, krat ïa shnong leh, ïa rieh ïa khlaw leh, ïa rieh ïa krem ïa kroh leh. Namar kiba im sha nongkyndong ei te kin kham suk mynsiem, hynrei kiba sah ha kito ki nongbah nongbah kito ki station ba heh em, to te kin shah target beit. Te na kata ka daw leh nga kyntu ïa phi baroh khoit kiba ju kyrshan bad ki video jong nga em. Te pynkhreh leh ka rep ka riang. Ïa pynkhreh lypa, ïa ready lypa ka rep ka riang namar ba da khie thma ba balai te ïa phi nyngkong hi kiba ïap. Dei beit kito kiba shu im ka bor. Mynta nga nang hiar sha shnong leh. Nga mut leit sha shnong. Te nga shu pyrkhat bha leh, haba nga leit nga wan to nga ïaid lynti ruh em. Nga shu pyrkhat pyrkhat namar balei lada ka khie thma ba balai em. Nga sngew tieng leh ban sah sor Shillong leh. Namar ba phi tip. Ai. Te phi tip balei ba nga shu pyrkhat kumne, da wan sha shnong em nga sngew shngaiñ ka mynsiem leh. Namar da sah sor Shillong em, kito ki kem shipai ba don beit sor Shillong em. Namar por thma em to em da ki target, ki target beit ïa kito ki len shipai. Ïa kito ki jaka sah shipai em. Te namar kine ki len shipai em, ki long thik kum ki nongshun jong kiwei kiwei pat ki ri. Te ngi ba sah sor Shillong em, lada khie thma ba balai sa ka wan wait phom kum Shillong Peak kum te ka Newmer em, agei leh ba sah sor Shillong te la agei. Na kata ka daw nga pyrkhat mynta nga la wan sha shnong em nga sngew shngaiñ mynsiem. Tang shu tip la khie thma ba balai em, krat ïa shnong leh, ïa rieh ïa khlaw leh, ïa rieh ïa krem ïa kroh leh. Namar kiba im sha nongkyndong ei te kin kham suk mynsiem, hynrei kiba sah ha kito ki nongbah nongbah kito ki station ba heh em, to te kin shah target beit. Te na kata ka daw leh nga kyntu ïa phi baroh khoit kiba ju kyrshan bad ki video jong nga em. Te pynkhreh leh ka rep ka riang. Ïa pynkhreh lypa, ïa ready lypa ka rep ka riang namar ba da khie thma ba balai te ïa phi nyngkong hi kiba ïap. Dei beit kito kiba shu im ka bor.